Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Saungut kinongnya kali kibala syakri la palat lai postnem hapo ka office Meghalaya Transport Corporation kila pak na kajing talk show managing director jong kani ka corporation ban aipor hapo khat sansngi ban dawa penkeu kerdan yaki lane ban penkeu no da kajing seu tulam kine ki saungut kinongnya kali jong ka office MTC ki kentop ya uba nanu nongrum uba rungkam hausnam khat khandai spa prapupra uba Hermod F Suchiang uba rungkam hausnam khat khandai spa khandai po uba roken karkongor uba rungkam hausnem khat khandai spa prapuhnyo bat uba rapche lamurong uba rungkam hausnem khat khandai spa prapuhnreu kila penparu kajing ngodiau bawat la kila syakri hapo kani ka office menta la lai postnem kenti hanrei kamshim la don satya kando gono kajing penkeu kerdan yaki lane ban penkeu ya kajing seu tulap kabaki dai ban yo kum ki syakri sarkar Hakabaya day bat kani ka Hanyo Trap National Youth Front Women's Wing kabalami syakmat ban tuklar halor kani ka kam kala dawa ya ka office jong ka MTC ban penurlong ya kani ka jing dawa jong kini ki saungun jongi naka HNYF Women's Wing mantaka singi wan ya kendo ya u MD jong ka Meghalaya Transport halor kini ki jing dawa jong kini ki saungut halor ka jing bom yo ya kani ka standard skill jong kinong tray Meghalaya Transport barmenta kidon kibala lai pusan lai pundusnem kibala tray bapligarat hadu kan mentar kumpat yo utang ya ka weka hok jongki tena kaliang jongi kum kaseng ipadam jur ya kani kajing long jong kani ke MTC namarba wat hadu bag kini kinong tray MTC menta baplikan rat long kisem jinge nama babun ki bula mod bansong pension ru empat yo watang ka weka standard skill joki te undang ila ya kendo UMD menne ujubab na UMD kalong bana du hajar kan yo la pendu ya kapus jongki babun wat ya ki ba dam trairu baplikan rat haduk menta long kidu te kapus ke babun re haduk menta ki empat la ban tung kajing sya long ngina kaliang kaseng hakiwi gistet ki bofer kini ki nong tre jong ke MTC ki don hadu si hajar teli mo ki pos hang ni ki badang bun ba ki pos hendrai wat ki driver kini badon menta kanos menta ki badang sa akang mot satang sispa sanho ngut ai tena kaliang jongi kaseng ni dawa bangin namla ban pediang ya kan ni kajing ong jong UMD ba na duar hajar khanyo ngila penduk bot ya kan ki pos prokot ndre wat pinlet mentahang ni hapo MTC badai ka head office jong ka Meghalaya Transport hang ni undon su ki officer ki ba depek ya ki babun kiliang jong kajing don kam jong ka department bun kini ki nyotli ki state mo ngidon hapo ka ni ka jela ka jongi jong ka is te hendrai ka jing sisa ya kani ka nyotli kini ki state bun ki state long transport ka biang bahati tangani ka Meghalaya Transport jongi ka badan po Meghalaya kanang mikis ngi ka jing kena MD mene uang ba la nadu arhajar nyau arhajar kan nyau sorry arhajar kan nyau ke MTC kala bun ki jingpang tela dang iyo ki officer ngatrai kum ki kun samla ki jongi menta ki babun ki officer ki badon la ka jong ka jimpuli ngina kaliang kaseng ngi diman nya kan ba ki de ban khot mardor ya ki pus ki badang tli hapo ka MTC tisen na kaliang jongi kaseng nginom som thai kini nginang budin but how minister ng transport ng sa submit ya ki memorandum kat kum kijing dawa jongi kaseng kini kwa abau MD udah ban pensai halor jo kini kipus kiba nadu arhajar khatnyau balai bau klem tungsu hapo head office menta jo ke MTC komod long kibadon hang tu kidei daki baterai kum kini ki engineer badai na po workshop jong ka
jongka ni ka karkhana ki karkhana ma workshop mo ki engineer ti henry menta ki wan penyat ban hang ni po head office ti na kaliang jungi ka seng nom la ban pediang bat daliler in nom la ban pediang ba yakini ki beri ki bala syong thai ru bakin wan join biang hapo ka office namar ki kun samna jungi menta ki bun ki bom yo kam yo jam balai sapoi kini ki kiat ki drugs ki kenja ki bun ki kam snio bajelai hapo state mikhalayan jungi namar ba kum ki pos ki bathli ru kini ki office lani ki officer lani kum minister badi pek yakani ka transport ru umla arte ban play ya kata ka kalat kelenti ban yo kam yo jam ni kun samla jimi te hang ni longkot kum ka jing yo jonga pada ngayo ba perkat nadu ka ar hajar nyo hadu menta ar hajar ar puar ki pos ar hajar kat nyo hadu menta sarai ki pos ki bakat no teli ngimla rabon yo jingkain namar ya kani jing yo jingkain jongi itu namar UMD uklam ajubab ba kata teli ki pos ki bakunta ki lan bat kita ki pos ki belong kunta ki pos driver ni ki officer ni ki babon uklam ay kan ngono ka abatas nakano ka nakikot kubor la ni hakino kino ki jing pensai ke ba ka pos ke bang dang teli kata-kata nang suban batay naman na kay 6,000 teli ki pos manta don stang sispa sang teli ini ki ba dang tray ki badang day ki badang tray kita Kiwi state banian ujor kamudlong ki biang ti palitang mikhalia transport jumi hangni po hadu bandoong bakalapang suai kay kata jing pang suai bangdon kinong tre ti kun samna jungi ki pos ki batre ki bunjat ki balai ha ki jing pulia ti ki deban pelat ken takut kubur ka bartas kumno ba ki kun samna jungi kini okam yo jam